Kajing ai bat kajing et ba ka jong Blei uji sukres shapi hagini ka step. Naka benta kajing pusan na ktien ka jong Blei. Inya pulih na ka gospel ka jong Loukas kala nong ka ba kat ar kat khot ka ba arpo. Ka ktien ka jong utrai ka ba ong kumni. Hynrei U Blei ula ong ha u. Ami u bieit hagini ka miet on pano ya ka mynsiem jong me na me. Ki jongno te ken long kita kiei ya kiba mela khreh lypa. Hakane ga jing kren ga jong Jisu ya thu ya ga parshi shapang riewspah o babieit. Ngim ju kham yo sngo kwat ya ga ktien man ong riewspah u dei u babieit. Bud sien ga perthai ngi ju nyo yo riewspah kum u bastat. Riu trai Ulay thu ya gani ka parshi katagalong habadon kibreu kibadon ya ka jing kwa lalot bat ya ka jing pensyong ya la ka jing em ha ka jing dap khreh utaken ulong ubreu ubabien ha ka jing shisha ban pelang ya ka jing don jing em kam dei ka pop bat kam long ka jing bakla ban perkhat na ga benta ka lawai kamlong ke pop kamlong ke jing bakla jong niu breu kalong ula pensyong nong rem ya la ka jing em ha ka jing dap krai ka jing perkhat ka jing u kalong ha ba udon kiei baro ha ga ka pertai kam don shu ka weipat ba undang perkhat ula pen khreh ya ka lawai na ka benta ka ni ka met re shim la pen khreh ya ka lawai na ka benta ka mynsiem. Shim la perkhat kendiadru na ka benta ka mynsiem. Ha ka ba U Blei ubu ya ka jingkeli. Hadien ba uni riewspah ula lum ya kita ka jingdon ka jungu. Ha ki thiar pula nang pen krau shishu ya kita ka jaka penlang ka jungu. Ha ka ba ula ong ya la ka jong ka mynsiem. Padon shibon kiei bala bo lupa ya bon snam. Tu shongsuk, tu bam, tu di, batu lekman. Walaupun khreh na ke benta ki shibun ki snam banwan. Andre shim lapun khreh ban yeshem U Blei. Shim lapun khreh ya ke ban let no nagri ke pertai. Shim la perkhadru ya ki wei. Namar ba uji sukres ukran hagri ke parshi. Ha ke ba U Blei ula keliu. Kini ke jingdon jingem. Haba melet no kendai ki jongno. Kani kalong ka jing kiei ka baningkong ngemdei ban kwa lalot ka ba ar ngemdei ban pensyong nong rem ya ka jing em ha ka jing dap khreh jong ka spa perthai bat ka balai ngemdei ban sngohon ban sngo kemen ban sngo biang tang bala biang ya lade ni ha ban perkhat ya ki weiru par ha ka ju ko por ihap ya ka ban pen khreh ya ka ban yeshem yo try na ka benta ki sngi ki banwan dan batep ya ka sngi ka bala shai ila ya ka ban letno ha ka no ko por shibon ke jinget ho bat ke jingi I ki bala ja ki por ki bala let ha ki bre ki babon ha ka ba kim shim la poi perkhat ba ka jing em jong ki ka kut no shiteng por andai nga kwa ban ong yepi ka jinglet no jongi ki bri nagri ka pertai dan mono betep andai dei tang U Blei the day nak ta down the lord ki baro ki bangi pendon kam ya ga jing start pan perkhat naga benta jong ka ni ka do wanam klet pan perkhat kerpang naga benta ka mynsiem namar ki jong ka ni ka pertai ki long shipor ban ngin haban no ya ga kumbal lingkhot niwan lingkhot ngin lypa ka mynsiem ka bangi yo na U Blei ban ngin lypa ru shau Blei onda gila yap nagri ka pertai ka bible kong on bishar ringi bar hagada ga jing bishar hatu U Blei shem na em bangi ken shau ya ka spa habaneng hatu U Blei shem na em ya ka jing shanya bat ka jing ka bangi bo hau lada hoot kan long ka jing kemen da shisha namar ngindon baru try siki bom jikot lada em kan long ka jing skosi ka baktang hadu kata
namaringin haban penlut ya ke por, haga jaka, kabaki kesan kem juyap, kading kem julep, syabom jukut, bom jukut. Tadena tak daw di kesi mentah, kelia laga jong ke jingem, hatu fidon ya ke jing perkat, naga bentah ban ya syam yu trai, haga mynsiem ke jong pi. Lada penbet ya laga jong ke jingem, haga di kesi. U Blei ke jing suk noren kat bat pi ni kesi baru kowe. Berwanum klet, U Blei je fi, kumba pilong. Amen.